Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Erwin's aim ki sutnga ubadai uway ni kinong ya sat an uba pao hapo ka jilla pada kaju ko por ubadai ru utsaman jong ka Joint Action Committee Border of Meghalaya ulapin penapat ba bahkan sadon ka jingelang ha office Maroda Maulai hajan kamadan he ha Maulai pun muri ha ka por shiphobuji min step banyak keren ya ka jing thau sarkar trairi bat ka jingshat kala ki arngut ki MLA ka HSPDP ban lej a jingkershan ya ka seng NPP bat ka seng BJP ban thau ya ka sarkar bat mai haba keren bat unong san Hima lingba ka phone uba Erwin ulaong baga jingrai jong ki arngut ki MLA ka HSPDP ban ai ka jingkershan ya ka seng NPP bat ka seng BJP ban thau ya ka sarkar senrop kala penkindit di ki pat ba ka jilla namar bakila shat kala yu pat ba ulaong baga seng HSPDP ka badai ka seng banyada ya ka jat binreu henry kila penkala penban kum kamar khai ulaong ru baga Jingjop jong ka NPP kadai Beit da ka bor Pisa ba Erwin tingi kwa ban kili ya phi ya katuka jingelang ka ba phi khol ashai kasni ha ka bede bat ki to ki arngut ma ki HSPDP ki ba rai ban ai jingkershan ya ka sarkar ka ba ki pat ba lani ya kata ka seng NPP bat ka BJP ka ba ki pat ba kim kwa ashu kadai dan ei ban ong halo kata ba kalung kum ne hadin bangilaya keren ceka press mene bat hadin ba hajing syam step por menge don se yeng jong ba lakamen romboi kalau long clear ba itu almut kidon ting ada kedua kita te yo ba wajari tu MLA ba job na mau tarasan bat ro yo ne metodios dakar te por mengilai ban address ka press pada hadin mengilawan yo jingte bakila ya petno bat hadin kata yo ikidur social media te kilai keren nadu ba don bok itu don bok dakar president gitu kifon ro uba semle u sekretari jongka week India movement te ngilai rai ong ba ngaya keren ro ba di ba ras u chairman jongka sulpai ba tingi ong ba ka ba ngi kendo sa tingi nampai itu note smart belingi kwa bagi pai ba gi ba snokia ki pai ba gi ba sno ko ta jingkit kli kampam ba kila lemon balat gini ge mali boros kata ki job daga mandit dong pai ba ban le da kumbai ki le pada kumbai ki set kalai ke ega mandit ke kila job election te kala de ka por ko pai ba hap sim jikan ki mbai ba kin job ban kang de per kumni ba kin set kalai pai ba kampam ye ka ega ba kila khlai khon pai ba kampam na parti HSPDP ka ba ka de ka parti bola seng ba hopping stone ding do ka ba de hi ban ya dai ka te ban re ko jumi ndai ni la pada ni kalai ka bar khai dan mar ka ta daw ni hap ban sim kiai ka ni knamba kini ki weki MLA ro ki de ban soto ba kim yo ban da man kat kum ka jingyo i ka jong PUE ba ki pat ba kim small tanat shoot lani kim man shoot ya kata ka seng NPP ba ya ka BJP ki ba ya senrap lang benta ki benya dei kinya te perlok lang hakan ka sarkar ti pitharai ka ki babon ki pat ba ki small kumta kat kum ka jing small Ubabon balang pai ba hajing sya kadai ka silent voice jong gitu ki bamla ban express ya ladi ka Jingjop jong ka NPP kadai Beit da bor Pisa kadai Beit da bor kata mo baki breu ki babon ki balang hiwa isong set ki ba ayo ka jimontoy te nomor kata ka daw la di Beit ki babon ki job na garo ki bana po nang ni ki job na jain ki health ki job lain na po iska sales job job ko kong operin ba prosto le na boy ki job na po umroy te kapani ba sekitan kasi ka NPP kam don chu ba yu mo ka kaduna ba ka jing kasan boy ba rehan me paden ni ba kami ka jing na malbalay ba da ka bor Pisa hi ba kini ka amli ka mapet po ni habi ban ong ba kalay na bor Pisa te namal ka ta daw hi haban sim jikanya dan di ngim job ro ni hapan persawa ba haka sensar pai ba hi ka monjong pai ba kadai ka ba krautam ni namar kata ka daw in skap kin komno pai ba respond na ni ki pat khasi ba ni dawa ba ni yo lu ta UCM khasi ubadi na ka jaj benre wa jongi te ya kata ka pisno komno ba halo kata pisno ya ha ba kata ni komno kumni adi pori bagin yo UCM khasi tamba kasulong no badon ga baga NPP ka long largest single largest party ta kamut ki yo ban ya kani kalunti te ye kani ting hapan pan pawro ba ni man im kwahi ba ta ken kan man phai bian an rei ka song pai ba man ta do pai ba u fong tu ye ke jing ne ba ma ni ki son stan ba le te man ta ka ka por ka bangin ya pan pawi ka ta na mar ba ngi don hajing sa life way life ar got ki adon te mane an rei
dah kajing pon, dah kajing terwa, dah kajing kada but senti jong kini NPP. Kilala ke pasne utama dah. Kani ka jing lang la syai kan long bet na ka benta bangin nya dawa ma ban thau da ka wei pat ka sarkar am shu da ga jo ka sarkar ka bangin amat ha kisan snam ki jing ki ta ka jing lang kan long bet halo kata bangin papinya dawa bet benram ki arwat ki HSPDP ki ba rai ban ai jing kershan ni ka sarkar. Okay. Malada day bagi kesan haba kilali kesan NPP kumite mla bagi pait ba si Punjab ba NPP. Ki kata ki pait ba ki kan taj NPP lagi konsensi. Ki kan taj NPP ba UDP nang tai. Sementara ka ika jing kalong ba kini pada kila pengkanya kata ka ika pait ba upai kita.